Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's % ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Superintendent of Police jong Ribhoy District VS Rathur IPS ulapan mi ya ka jingpan bana ban batay bnia ya ka speed bagi kali ki bayaj Ribhoy kinhap ban boot be burenti kat kum kane ka jingpan bana ki kali jong ke rivsimet lani ki kali private bat ki kali arshaka ne ki thuk thuk habaki ya surok kimdai ban panhersted palat ya ka pra 4 km per hour lani kimdai ban palat ya ka pra 4 ka speed jong ki ha ka surok kababej bad haki sorok belong kun pat kimdai ben palat ya ka saupau bad haka jakayat briu kimdai ben palat ya ka arpau kali he ki bakit jengkit ki bakia ka speed joki kamdai ben palat ya ka nriupau hababej sorok habalong kun pat kimdai ben palat ya ka laipau bad haka jakayat briu kimdai ben palat ya ka arpau nakbenta ki jat kali baro haki jakayat briu kimdai ben palat ya ka arpau ka speed lapan mi ru ya ki kendon bagi kali ki ba overtake ada ki wan naka juk kaliang kide ben overtake naka side jong driver om bania syakadiang ki bayeng kali harus surok kide ben yeng haka jaka baki we kinum wit bak kide ben yeng haki jaka ki basai knang baki we ki la ben yoi nalor kini kidon bon ba ki kendon ki bajrong ki baki pulit ki Ribhoy ki lapan mi kini ki kendon baki speed limit baki pulit ki labu nak benta baro ki jat kali ki bapen khen ya kini ki kendon kin ngat haka jing syak penstom kat kum ki kendon an jago Bharatiya Nyay Sanhita arjar fulai bat ka Motor Vehicle Act khat khandai spa prabhupra bat ki wei pat ki kendon an